barabangi I ya kejing long jeman kum ba kalong wat hado tani keswi governmenta. Welcome to my Hanai channel, but one klik and press ya subscribe button. Kaseng Voice of the People Party kalawan ban palong ya kejialang ai kublai syaki pai nongkroshan jong ka Mairang constituency but kumjuru jong ka Mautharashan constituency. Hakijing don lang jong President Barangba ita iba Arden Miller besayomai but kumjuru I MP bedang Thamai ita I Dr. Ricky A. Jason kon bedang shu syajit manhaga sautrik au ubnai jun iba mikman na ka Shillong seat sha ka Lok Sabha desngap hangne ke gaba I MP bedang Thamai idon ban ong sha ki pai nong koshan bat kumjuru sha ki pai ba ke ba klem koshan hagani ka kunti ka ba mata sngap ikani ka video audio bandakut khnang ba phin sngau ya ka jingkren ka jong I Kublai ya phi pai ba kiblai wan shigani ka jingpen ba ka jongi kum ka party ya ka banai kublai ya phi pai ba aga maning kong he namna khem da ai ngo yo blai try kan ra Kalau don kat bangi kum ka party ngado bangi sedang ya ka wad hado kani ka khlemat ka menta I shisha bo blai om shimla ye no ingi mere kren bari badan mentan ba ki om hangne ki kisni ki wallet no ujur bhau slap den re isno ban ai ka purom shoglei shisha haman ki jingelang ki jongi ni ka khti ke jong blai kabran kat ka pon sin uju palat ju na ki bor ju ka mariam khanan ba ki jingelang ki jongi ki nong ki ban yak bai ya dhanti khlam kano ka jing thot ena daga daw kum ki nong elam jong ka party yemla khlam da bo yo ble shwa jong ki ek baro mangi sotho ba khlam u ngenom la ban le ei khlam u ngenom long kum ne kum bangi ngelong ka party ka barang lais nam duna aga jing ya dhanti jong ka party ka barang don sibon ke bangi dang hak ban pen bit pen biang nei mano bala ban mudur mano bala ban berkat ba hapreng kini kilai senam duna nyala ya kaban penrung ha gejimut jong berkat jong ke paipa jong ke lai phonre utri ki constituency ya ke nongrem ki jongi ha ga bede bat ka sansar ka khadar ki paipa be ngasi kwa ban pen kermau ini Baka Voice of the People Party, ka VPP kami. Leadin bangi I ka jinglong jingman jong ka negari ka bait ka jongi. Ka bangim na ban sya tang ban supait ka dikmat, ban susnap, bara bangi I ka jinglong jingman kum ba ka long wat hado ka digeswi ka menta. Dena ka daw apo ka jingilam jong rangba iba aden mela basaimat. Ringkat bat kaptu kat nge kira rangba. Nia ong bangi don kam ban le ei ya ka ri ka ba I ka jongi ya ka ba don kam kam ban pen bai ya ka sansar ka khada ka bolong sibanta jong ka jing em ka jonga ba jongki ka bangi ju kren ado kismi ki por bangi lap election ado kismi ki por bangi nak ban pen shai ban sonto so pai pa ikino ti mat ki ba ka party ka shim ni soto egni ko mega shisha baga sansar khadari gade gata kabala bo bait bo ranti doglai bad haba ka sansar khada ka yad lat laki nomrem blai ka bo ka jingma ya ga ri ba ya ga chat kun ri ki pai pa ba e dai na war kata ni mi shakmat bat kumne ngilam ka party ka bodon haka ya ga jinio ijngai ya ka ban pen empat ban pen bahapat ban pen peladur ya ka lawe kala sismi dagi nong rem play ka bangi jukren ka bangi don kam ban pen rong ban apo ka ni ka sinsar khada nismo sarong sikade bawa lagi long ka party ka ban khangyat sinam duna lai sinam duna rai nga yo ya ga shanya au pai ba
babon jogari kasi jantia panaya ke jim tersan yangi aga ke MP election kabarang sudah mono bola bat mudur aga bangi don tan sao mut ke MLA na ke life for real ki constituency aga MLA brodap ye kun tang ki khatra ki constituency nai aga ke MP election Nila let naman ni soto wakat jat kun real kadon kam ban soto ya ke jing shisha dari ban soto kom ki paipa ke ban aga daga ri sensar paipa ban soto ila ga joka bor bat kom ta nila persan ban le kata bat ila ai ga juba ka ba hot kom ki nilam joka party ni the smoke you play bat ni the smoke man nai nganget ka ba soto kalong ba ki paipa kaleng sodong kiong ba dai tang hagari ga kunti ba aga daga election MP bangi da snow hon bangi shimbanta aga daga election bat ni da soto bat ni kata dor jong ta vote ka jongi dei nomor kata ki paipa ni kum ke parti sisanis Yemdon ke ban AIP tang ki kentin panong kublai shibun yaga jingker shan ka jongpi yaga jing shanya ka jongpi kaba pipi don aga voice of the people party pai pa be aga bor bagi kun ni election aw kidan shibun ki jingkan tho persha yangi pat nim smoker namal hati jinge kun idon hi kiba banyak kun banyak kun tho banwa ya kelat handi hanu ba kita kinong kibayale persya ini kidon kijing tulat kijing tuna bara bagi pai siga BPP ki i yangi tangga di kawai kijing tulat kajongi haga jini i jong giwai baga taga long bagi long ka parti ka batang ka barit ka parti reulu le ayu shadelhi mo kata ki om ni kot tang hapo khana para le pai ba ba e nanong ipi akapor bangdon hante po parliament abang e don hantu o ngara slow salong ba ngape kiwai baga party BPP ka don ki nongrem ki basem ki nongrem ki kiwai ki party kem don rangi don namar balai uta urapan rong hapa ki jingmut cepat khat ki jongi haga bai dei bat kasen shar khada tau blei nongbo nongtha abau bu yangi yegi bagi kren shapang ka sensar khada ka bakot ka sensar khada ka balak ka bomsa ka sensar khada ka bundon ka jingno shilang mat ka sensar khada ka badon aka ya ka jingket kre habang yang hantu pada gua pet ki parti ngara small salom bang yang marway ka parti ka compare andai tangani ka jala jangi wat hadri india hi barok kawai but kumtu haka por bang yang ban kren ngara so salom bautau blai uang syakri Demo bapen syak bor jema, bangan yang bandong slur, ban kren jaga jeng sisa. But nam sim snow bangalong marway, na snoto ban na tep syai kebal, bang na soto bau hapana yang, oblay dan na senda jonga. Bara bang berkat, selaga jong desnong dekau kabang ini. Nakan mau yaki paipa. Yang away pagoi ka mensin ka kodon ka mga yen panlong unong mikmat ngamdei mga mikmat tang yang BPP lenga mikmat yang ri bagi ka chat kanrio bagata ka ng ay mensin susu ang perkhat yang chat kanrio ka mga id ka chat kanrio ka bagi ni sinem baro lalit no kalong ka chat kanrio ka blasya ilam bakla ka chat kanrio pom tipsu Yala kita ki mai ke jimlong ba kerpan ke jomta. Dei nama kata kau
Abang yang bat kren bikin gini sisa. Abang snow kemen bat snow solong tolong. Wat ki weiru kibam bat tiap lese jadi. Bayar terus ki bat hadir kata. Irawan bat ai kecil kublai. Abang ki kublai yang ah. Kadai kecil kublai. Ya kajat penri di borok kublai. Bagi i bagi step baklen pangi day kata kajat penri. Kajat penriu kabat itu yo play wem. Kajat penriu kabat don ki nongrim ki waskem. Bat kumta ko ki paipa. Na snow salong bat na snow slur. Pangan bat namlong marway. O play ubang sakti don baru paipa masadi no bakarsan ni na. Kita kilabian pangan yen pan kren pan dawa yaki aka iwa kon ka party kalle akmat chung paipa aswa chung election banayo e kaban pensno yagi katto katne ki marching moket ki mantre kam chung party ki arfu sautli ki mantre kam ke bangilabu akmat chung paipa banga kermen scam baki ki snam ke banangwan nganyo ban kren ni kita amdai tang ban kren rai ngakmi lenti bangin yokru yagi kabangi ni dawa naga sarkar India naga banta ka jimbentoy jong kari bat kajat penriu ipai pa pai kalanti kabangi ya kani kadang dai tang ka sedang kadang jengai kalanti ya kaban pen empat pan pen bhapat bat pan pen kaladur nak tentu ya pi ipai ba ke bai ke balabu ya kadang syanya Kebala syam ya kerai rangba pan pediang pan banjir yang ada kelenti kabangi laterwa ki kadai tang kajing sedang pat konta kajing kentu nakaliang jonga pat nakaliang jongi kong parti talong bahot ngayo ya kaban bet yung sembah baru sembah udan kam ban mi ma bau ding on mi pat an kam simpor ban Banginyo bangkhet yung so jang uta usumbai ubabha ubaglabet engam tep lanu nginyo bangkhet yung to so ubabha nang to sumbai ubaglabet ngidan kam bandon kamansim kabayesha ngidan kam bandon kamansim jong kajing etrailam namar nistep shwa bau so unmi Niran kam ban thiu ki kan bat ki ban sami ki nyuk kinier ki ban persang ban kejap yang ni kadon kam ye gajing trailang bar den mangi ki nongi lam joko party nado aga central body ani shaki district shaki constituency but what shaki primary level Niran kam bandon kada mensim banyak trailang banyak snok tilang bagi namai lat bagi no kino neki wei pat ki bo kini alam bakla ya kajing macam berkat kajani kini alam bakla ya kani kalimti kabangi ni yalam ya kacat peneri na khot pada tentu ipi papa ya The same voice of the people party Kalwan Pelong Jinyalang ay 5% jong ka Mairan constituency